ngin nang ïai beh ban ithuh ïa U Trai. To ngin nang ïai beh ban ithuh ïa U Trai. Ïa kaba la pynshong nongrim na ka kitab jong u Hosea lynnong 6 dkhot kaba 3. Katba nga dang rung sha kane ka dkhot, katba nga dang peit jingmut ïa kane ka kitab Hosea, nga shem ïa kawei ka bynta, ka long ba ka ktien jong U Blei ka pynsngewthuh sha ki khun Israel ba ka baje kaba U Blei u kwah ban tied la pynsawa sha ki khun Israel, la ai warning sha ki khun Israel, la maham lypa sha ki khun Israel. Kumba long ha kine ki sngi jong ngi mynta, lada jia kano kano ka thma, lada khie thma, shait pynpah ïa kita ki siren, shait pynriew ïa kita ki siren lane ki baje, khnang ban sngewthuh ba pleng la khie ka thma. Lada phi phai ha ki por kiba la kham shadien khyndiat, phin kynmaw kumno haba ka Israel ka ïaleh thma, khie ka thma ki Israel bad ki Palestine lyngba ki lehnoh Hamas, la pynpah ïa ka siren, la pynpah ïa kata ka baje ba kita ki briew baroh ha ka hima kin sngewthuh ba pleng ka la khie ka thma. Bad kumjuh ruh kumba nga ong, ka ktien ka jong U Blei kam ju long normal, kam shu ïa biang kumba ngi ïa ong ma ngi. Hynrei ka don ha ka ïa ka bor ban pynsngewthuh, ka dei ka ktien kaba im na ki bymjukut sha ki bymjukut. Te kumta ruh kane ka dkhot ha ka kitab jong Hosea ka lynnong ba 6, ka dei kajuh kata ka baje ïa kaba la tied ban pynïohsngew na ka bynta jong nga jong ngi ruh kumjuh ha kine ki por bad ha kine ki sngi kiba ngi im mynta. Ngan ong ïa phi ko ki para bangeit, ba ka baje kan riew mynta bad kan sawa mynta ruh ban ïathuh ïa ngi ba ngi dei ban long kiba husiar ha kaban sa wan. Katkum ka jingjia ha ka history jong ka Baibl, ha ka por jong u prophet lane u nongïathuhlypa u Hosea, kine ki kyntien katkum ka lynnong ba 6 dkhot ba 3 ka mih hapdeng, phin bat bha ïa kane. Kine ki kyntien ba la thoh ha ka kitab jong Hosea lynnong ba 6 dkhot ba 3 ka mih hapdeng, kaba mut shuwa ba U Blei un ailad ïa ka hima Assyria ba kan pynjot bad pynshitom ïa ka hima ki khun Israel. Shuwa ba ka hima Assyria kan leh jubor ïa ka hima Israel. Kumta ka ïeng hapdeng jong kata ka por. Kine ki kyntien ki mih hapdeng hadien ba ki khun Israel, ki jaitbynriew ba ïeit jong U Blei ba im, ki la dep leh bym suidñiew lane leh pyrshah bad ibeiñ ïa U Blei jong ki. Ka ïeng hapdeng shuwa ba ka hima Assyria kan ïaleh ïa ka hima Israel. Bad ka ïeng hapdeng hadien ba ki jaitbynriew Israel ki la leh bym suidñiew lane leh pyrshah bad ibeiñ ïa U Blei jong ki, uba la sei noh ïa ki na ka ri Egypt bad ban kyrkhu ïa ki sha kata ka ri kaba tuid da ka dud bad da ka ngam. U Blei uba la pynroi ïa ki kat u shap jong ka duriaw. U Blei uba la kyrkhu ïa ki khun Israel da kaba u ai ïa kata ka ri kaba nga ong, ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngam. Bad U Blei uba la dep ban ïarap ban jop thma ïa ki khun Israel, ym da kiba ïaleh da ki waitlam lane ki sum, hynrei tang da ki sur ba mih na ki turoi jong ki khun Israel, bad ka sur ka jingpyrta kaba shlur na ki khun Israel. Lada phi kynmaw, haba ki ïaleh ïa ka Jerikho, U Blei u khlem phah ïa ki khun Israel ban ïaleh da ka wait lane da u sum, hynrei tang da ka jingput ka turoi bad da ka jingpyrta shlur jong ki khun Israel la jop, la pynkhyllem ïa ka kynroh jong ka Jerikho. Balei pat ki Israel ki khaw bud, ki khaw eit haduh katne katne ha ka por jong u Hosea? Balei ki Israel ki long khwan myntoi haduh katne ha ka por jong u Hosea? Kat haduh ba U Blei, kat haduh ba uta U Blei uba dap da ka jingïeit, U Blei uba ym lah shah ban ïohi ba ki khun Israel kin don ha tmier jong ka jingeh lane ka jingjynjar. Un shu ailad ba kata ka hima Assyria kan pynlem lyndang ïa ka hima Israel. Shaei lut ki samla shynrang, shaei lut ki samla kynthei kiba stad, kiba shlur bad ba khlaiñ na ka jait Israel ki jah ha ka por jong u Hosea. Lada phi phai shadien naduh ka jingïaid lynti ha ka jingïalam jong u Moses, ki mih shibun ki samla shynrang kynthei kiba na ka jait Israel ban ïeng ïaleh, ban long kita ki riew shlur, ban long kita ki riew stad, ban ïada, ban pyllait na ki jingma bad na ki jingeh ïa ka jait Israel. Shaei lut kita ki samla, shaei lut kita kiba shlur bad kiba stad, kiba khlaiñ bor, kiban long kita ki nongïada na ka bynta ka jait Israel? Shaei lut ki rangbah, shaei lut ki longkmie na ka jait Israel ki bym salia ban tur ïaleh ïa ka jingsniew haba ka jingsniew ka rung hapoh jong ka jaitbynriew jong ki? Lada phi phai shadien, ki don shibun ki longkmie, ki don shibun ki kynthei, ki don shibun ki rangbah kiba la dep ban buh ïa ka kyrteng jong ki haba ki la ïap ha ka sla pyrthei, na kane ka sla pyrthei, ban ïathuh ba ki la leh ïa ki kam kiba shlur na ka bynta ka jait Israel, na ka bynta ka hima Israel. Shaei lut ki jah kita ha ka por jong u Hosea? Ka jubab kaba sngewsih ka long ba ki Israel ki la shukor ïa U Blei. Jah ki samla, ki Israel ki la shukor ïa U Blei. Jah ki longkmie, jah ki rangbah, u Israel u la bit tngit, ong ka ktien ka jong U Blei. Kumta lada phi pule na ka kitab jong Hosea lynnong 6, dkhot ba 7 bad kaba 10 la ong kumne: Hynrei ma ki kum u Adam ki la ryngkang ïa ka jutang. Ka mut ki la leh pyrshah, ki la ïaid lait ïa ka jutang ki khun Israel. Kumba leh u Adam, la buh da ka nuksa. Kumba leh u Adam la ïaid lait, ki la ïaid, ki la ryngkang, ba u ryngkang phi sngewthuh, haba phi don kano kano ka nala lane ka jakhlia, phi ju ryngkang, phi ju kynjom noh lane phi rynsied noh khnang ba kan ym bit. Te kumta ruh kumjuh ha kane ka por, da ita i symbud jingpyrkhat la ong ba kum u Adam ki la ryngkang ïa ka jutang, ki Israel ki la ïaid lait na ka jutang ka jong U Blei. Hangta ki la shukor ïa nga. Haba ki la ïaid lait, haba ki la ryngkang, ki khun Israel ki la shukor ïa U Blei. Bad ka dkhot kaba 10 ka ong, ha ka ïing Israel nga la ïohi ïa kaei kaei kaba shyrkhei. Hangta ka jingïaleh nuti ka don ha u Ephraim, ba dei ka jait Israel hi. Ephraim dei ka jait Israel, u Israel u la bit tngit. Bad kane ka dkhot ka kren shai kdar ba ki Israel ki la shukor ïa U Blei, bad ki Israel ki la bit tngit lyngba ki pop ba ki Israel ki la bsa ha ka hima jong ki. Lada ngi phai sha kine ki sngi jong ngi mynta ruh kylleng sawdong, lada ngi peit ïa ki jingjia, ka shukor bad ka bit tngit ka la synshar ïa ki briew. Lada nga ïathuh khana ïa phi mynta shaphang kaei kaba jia haduh ba ki Israel la ong ba ki la shukor bad la bit tngit, phin ym sngewthuh than. Lada ngi phai ki sngi jong ngi mynta ruh, la jan baroh ki bynta, la jan baroh ki bynta ba u briew u leh, kam don shuh ka jingbha bad ka jingkhuid. Ka jingsniew ka la tap matlah noh ïa ba bun bah ki briew, la ka long shynrang ne kynthei. Naduh ka por ba U Trai Jisu Khrist u la wan long briew sha sla pyrthei bad ban kiew noh sha bneng, naduh katu ka por haduh mynta bad khamtam lei hapdeng kane ka por jong ngi mynta, ngi im ha ka pyrthei kaba ngi donkam eh ïa ka hok. Ngi im ha ka pyrthei kaba ngi donkam eh ïa ka hok, hynrei ngim lah ban ïoh ïa ka hok. Phi sngewthuh ne em shaphang kata? Kat shaba phai baroh ki liang, sha kadiang sha kamon, leit sharum leit shaneng, sa tang ka sur ba ong ha ki social media, na ka sur jong ki briew, ngi dawa ïa ka hok. Shaei kata ka hok ka jah? Balei kine ki briew ki dawa ïa kata ka hok? Balei ba kane ka hok ka la jah noh na ka jaitbynriew jong ki Khasi lah ban ong? Ngi kren jngai than sha ka pyrthei baroh kawei, ngi phai shuwa tang ha Meghalaya. Shaei ba kane ka hok ka jah noh na ki samla? Shaei ba kane ka hok ka jah noh na ki longkmie ki longkpa ha ka jylla jong ngi? Ngin ïohsngew sa tang ïa kata ka sur kaba ong, ngi dawa ïa ka hok. Ngi dawa ïa ka hok. Ngi ïarah plakat sharum shaneng ban pyrta ban ïathuh ba ngi donkam ïa ka hok. Shaei ka jah kata ka hok? Bad ha ka por jong ki khun Israel ruh ka long kumta hi. Kumba long ha ki sngi jong ngi mynta. Lada phi pule bniah ïa ka kitab jong Hosea, phin sngewthuh pleng ba ki khun Israel, da kata ka jingshukor jong ki, da kata ka jingbit tngit jong ki, ki la duh noh ïa ka hok bad ki donkam ïa ka hok. Lada ngi phai ha kine ki sngi jong ngi mynta, ngi donkam ïa ka hok. La ngi peit sha kiba bun ki news, sha kiba bun ki social media, sha kiba bun ki jingjia ha sla pyrthei, ngin shem shibun kiei kiei ruh kiba sngewshyrkhei ba ha kata ka jaka kaba ki leh, ka hok kam don satia. La shah pynïap leh ba ijot ki khyllung khynnah, shaei ka hok? Pynïap u smat u samla ïa ka samla, u lok ïa ka lok, kpa ïa ka khun, ka kmie ïa ka khun, ki khun ïa ki kmie ki kpa, shaei ka hok? Phasi pynïap da lade lade, ka samla u samla ha kata ka hotel, hostel, ha kamra, kumta ter ter, shaei ka hok? Shah leh beiñ, shah pynjot, shah dusmon ki nongrep hangne hangtai, hangta hangta, hajan khappud jong kata ka jylla bad kata ka jylla, shaei ka hok? Shah ïeh beiñ, shah ban beiñ ki shnong ha ka jingduk bad jingjynjar da ka sorkar, shaei ka hok? Shah dusmon ki mane rit paid Khristan, nalor ba la dei ki rit paid, dang shah dusmon ïa ki bangeit Khristan hangta hangta hangta. Ne ïathuh kyrteng, sa ïa peit hi. Shah phah leh jubor ïa ki nongïalam Khristan da ki kam kiba shyrkhei shyrkhei ha kita ki nongïaleh pyrshah, shaei ka hok? Jur ka jingïakhih ka jingkynad hapdeng kata bad kata, haduh ba ki khynnah ki kynthei jong kata ka shnong kim nud shuh ban mih napoh ïing, shaei ka hok? Jur ka jingïakhih ïadrok, hynrei shaei ka hok ka jah haba wan kata ka bym hok? Kynrei ka jingdih drugs hangta hangta, ha kata ka shnong, ha kata ka kyntoit. Shah bat ïa ka tymmen briew, ïa u tymmen briew ba la 65 snem, ba la 70 snem, ba ki don kti lang ban ïa dih drugs. Shaei ka hok? Shah bam ei ka pisa haduh kata lak, kata klur, da uta da kata ïa kita kiba dang mut ba kin sa ïoh kam ïoh jam, ba kin sa ïoh bike, kin sa ïoh kali. Shaei ka hok? Ngi dawa ïa ka hok, sa ïarah plakat. Ngi dawa ïa ka hok, tang ba ka hok ka ong nga la phet na jngai na phi. Ha kum kita ki por, ki samla shynrang, ki samla kynthei, ki longkmie ki longkpa, ki khynnah khyllung, ngi baroh ngi im. Balei? Namar ka shukor bad ka jingpyntngit ka la synshar ha ka jingim jong ki briew. Ki briew ki la kham sngewtynnat ban ïoh myntoi, ïoh nong mynta mynta hi. Kim lah shuh ban ïai ap lane ïai shah. Kata ka dei ka mindset kaba mynta kaba ki briew ki pyrkhat. Ki briew ki kham sngewtynnat, kham beh, kham pynleit jingmut sha kata kaba kin ïoh myntoi ïoh nong noh mynta mynta hi. Kim lah shuh te ban ïai ap. Ka ktien ka jong U Blei ka ong to ïai shah slem. Khlem ong to ïai shah, ïai shah slem. Donkam ban don ïa ka jingïaishah kaba slem bha. Tang ba ki briew jong ngi mynta, tang ba ka pyrthei kaba ngi im mynta kam long shuh kumta. Kwah noh mynta mynta hi, ïoh jingmyntoi noh mynta mynta hi, bad dei hangta ki beh shata. Ka kam shakri Blei ha kine ki sngi jong ngi mynta kam long kum ka kam shakri pyrthei kaba phin ong ngan ïoh nong noh mynta mynta hi. Shibun ki samla ki jah noh namar ba ki ïohi ba ka kam shakri Blei kam ai nong mynta mynta hi. Kin kham pynleit jingmut sha kita kiei kiei ruh jong kane ka pyrthei kaba ki ong pleng, one click ïoh bonus bun bha. Bad kata ka dei kaei ruh kaba sa shyrkhei. Kam dei kaba ba nga shu kren, hynrei kata ka dei ka jingshisha. Lada nga ong nga dawa ïa ka hok ba ki Khristan kin lait ïa kata, la jynjar shisha. Namar ngi im ha ka pyrthei kaba ka hok ka la phet jngai. Phai sha ka jingkwah spah, kwah myntoi, kwah noh mynta mynta hi te. Phai sha ka kwah suk, kwah ban ïoh noh mynta mynta hi. Kin kham pynleit jingmut sha kiei kiei ruh kiba long, ong kumno, kiba mynta mynta hi ba ïarap ïa ki. Phai sha ka jingkwah brai ban pynsngewhun ïa ka met lade. Kwah noh mynta mynta hi, te ka daw briew um salia ban shim ïa ka kam kaba jakhlia ka jingim jong u. Te ka daw ki briew kim salia ban leh ïa kano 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 ka kam jakhlia ka jingim jong ki. Balei ka jur ka rip kies? Namar ba ka jingkwah noh mynta mynta hi, ka jingkwah brai ha ka doh, kwah noh mynta mynta hi. Ka ktien jong U Blei ka ong, donkam ban ïaid da kata ka rukom kaba biang, da ki kyndon, haduh ban da poi sha ka burom, haduh ban da ïathoh shongkurim kumta. Hynrei ka jinghikai na kane ka pyrthei ka la long short palat, ka da sngewmih bun ki short video, sngewtynnat ban peit ïa ki short video. Bad ka jingim jong briew ka la long short kumta hi. Bad ka mindset jong ki ka la long lyngkot kumba long kito ki video lyngkot hapoh ki mobile phone ki jong ngi. Kwah noh mynta, leh noh mynta hi, ym salia ban leh ïa kita kiei ruh. Ki briew ki la kham sngewtynnat ïa ki jingsngewbha pyrthei ban ïa kaba pynsngewbha ïa U Blei. Kumta phin ïohsngew ïa ki khubor ba ong da ki phew hajar tuid ki samla sha kata kata ka tamasa lane ka festival ba la pynlong hangta hangta hangta. Kaei kita kiei baroh khoit? Balei kine kiei baroh khoit ki jia? Hynrei lada ngi don bad ïa ka kam shakri Blei, la kham jynjar ban ong ba la tuid da ki phew hajar sha kata kata ka jingïaseng. Bad u Hosea ruh, u prophet jong U Blei, ha kum kata ka por u ïeng hapdeng ka jaitbynriew Israel, hapdeng u spah snem 734 ter ter shaduh 722 BC. Bad la tip ruh ïa u Hosea kum u pre-exilic prophet lane u pre-Assyrian prophet. U nongïathuhlypa uba la sei na U Blei, uba mih hashwa ba ka hima Assyria kan pynjot ïa ka hima Israel, lane kata ba ngi ong the Northern Kingdom of Israel, ka hima kaba shaphang shatei jong ki khun Israel. Namar ha kata ka por la buh ar hima, Northern Tribe of Israel ka dei shalor, Southern Tribe of Judah bad ka dei shapoh. Ki Israel ka don shatei bad ka Judah ka don shathie. Te kumta ki don ar tylli ki hima. Bad u Hosea u don hapdeng kane ka Northern Kingdom of Israel, lane kaba ngi tip kum ka hima jong ki Israel. Balei sa mih ki syiem Israel bad ki syiem Judah? Namar dei ha kane ka rukom. Wat nym sngewpher, ri pule ka ktien jong U Blei. Don kiba dei ki syiem Judah, don pat ba ki dei ki syiem Israel. Namar ïa ka hima ha kito ki por la bynta ha ki ar tylli ki bynta. Shathie ka don ka nongbah, ka don ka hima Judah, shatei pat ka don ka hima Israel. Bad u Hosea u don bynta ha ka hima Israel kaba shatei, ïa kaba un ïoh kein ban pyrta ïa kaei kaba U Blei u phah ïa u ban pyrta. Kumba nga la ong, u Hosea la tip ruh ïa u kum uta u pre-Assyrian prophet, kaba mut u nongïathuhlypa uba mih hashwa ba ka hima Assyria kan pynjot ïa ka hima Israel. U Hosea u dei uta u prophet uba mih ban treikam ïa ka kam U Blei ha ka hima Israel kaba shaphang shatei north. Uba ïeng ruh ban mih shaphang ka jingpynhiar kput ka hima. Uba ïeng ruh ban maham, ban pyrta sha ki Israel shaphang kata ka jingpynhiar kput ka hima Assyria ïa ka hima Israel. Kumjuh ruh, ngan shu ïathuh, kumjuh ruh kumba long une u prophet Hosea, u prophet Jonah, Amos, Mika, bad u Isaiah ruh ki dei kita ki pre-Assyrian prophet, ka mut ki nongïathuhlypa kiba mih hashwa ba ka hima Assyria kan jop ïa ka hima Israel. Katba ïa u prophet kum u nongïathuhlypa Nahum, Zephaniah, Habakuk, Jeremiah, Ezekiel, la tip kum kita ki pre-Babylon prophet, lane kita ki nongïathuhlypa kiba la sei da U Blei ban mih hashwa ba ka hima Babylon kan pynjot ïa ka hima Judah. Nahum, Zephaniah, Habakuk, Jeremiah, Ezekiel, ki dei ki pre-Babylonian prophet. Kine pat ki dei kiba ïeng shuwa ba ka hima Babylon kan pynjot ïa ka hima Judah, lane southern tribe of Judah. Ngin ïeh ïa kata ka pre-Babylonian prophet. Ngin ïeh ïa kita ki nongïathuhlypa kiba ïeng hashwa ka jingwan pynjot jong ka hima Babylon. Ngin kren tang ïa une u nongïathuhlypa Hosea uba ïeng shuwa ka jingpynhiar kput jong ka hima Assyria. Ngi phai khyndiat sha ka kitab Hosea, la ong ba ka hima Israel ha ka por jong u Hosea, la ong ba ka jingbun briew ka la jur bha. Population, lane kata ka jingdon briew, lane ka jingbun briew. Bad ruh la thoh ha ka kitab jong u Hosea hi, ka lynnong kaba 4. Ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 12 bad 13, ka ong kumne. U paidlang jong nga, ka lynnong kaba 4, dkhot ba 7, sngewbha map. Katba ki la nang roi ruh, ki la nang leh pop ïa nga, ngan pynkylla ïa ka burom jong ki sha ka jinglehrain. Bad hangne la ïathuh ba ka la don ka jingroi bad kata ka jingkiew stet ha ka jingbun briew. Katba ki la nang roi ruh, ki nang leh pop ïa nga. Lada kren shaphang kata ka jingroi ha ka spah, lada kren shaphang kata ka jingroi ha kiba bun mynta, kan ym mih ïa ka ktien ba ong ki la nang leh pop ïa nga. Hynrei ngi sngewthuh ba ki la nang ban leh pop ïa U Blei namar ba ki la roi ki briew. Ngan pynkylla ïa ka burom jong ki sha ka jinglehrain. Bad lehse ha kata ka por ka jingsngew shngaiñ jong ki Israel ka long ba, ani, kine ki briew ki la bun bha, kine ki briew jong nga, jong ngi ki la bun bha, kane kane, ym don ba lah shuh ban ïeng ïaleh ïa ngi. Ha kum kata ka por, U Blei u pynkynmaw ba ngan pynkylla ïa ka burom jong ki sha ka jinglehrain. Yn pynlehraiñ ïa ki khun Israel. Bad shuh shuh ruh la ong ba Ka jingmane blei thaw ruh ka la jur bha ha kita ki por. Kajuh ka lynnong ka dkhot ba 12, 13 ka ong kumne. U paidlang jong nga u ïai kylli ha la u dieng, bad u dieng duh jong ki u ïathuh ha ki. Namar ka mynsiem ka jingleh nuti ka la pynbakla ïa ki, bad ki la ïaid nuti napoh ïa U Blei. Ki kñia ha ki liar ki lum bah, bad ki thang jingiwbih halor ki lum rit, hapoh ki dieng snieng, bad ki dieng poplar, bad ki dieng terebinth, naba ka syrngiew jong kita ka bha. Ki khun Israel, ka jingijli kaba isih tam ha khmat jong U Blei ka long ba ki la shim ïa kiwei pat ki bynta ban pynlong blei. Ka jingmane blei ka la jur bha, ka la don ki jingthang dhup, ka la don kata ka jingkñia halor ha ki liar ki lum bah, bad ki da leh don burom ïa ki dieng ki siej bad ki maw kumta ter ter. Bad ki dang ïohi, bad ki dang don ïa ka jingmut ba kine ki kham bha, bad ki kham ïoh jingmyntoi. Nga sa pyrkhat nangno ka mih ka jingkñia pleng ka dei hi na ki khun Israel. Nga dang mut mano nyngkong trai ba leh ïa kine ki ruh ki kam jakhlia. Haba nga pule na ka ktien jong U Blei dei ki briew kiba naduh mynshuwa hi kiba la sdang ïa kine ki baroh ki jingkñia sha kaba ki leh, bad kine ki rukom la pyndonkam haduh kine ki sngi jong ngi mynta ruh, ïa kaba ym lah shuh ban weng lane ban pynduh jait. Nangno ki mih ki jingmane blei thaw kiba har rukom pleng? Haba nga pule ka ktien ka jong U Blei, la dei hi naduh ka por mynshuwa hi ba la ïa bakla, ba dei hangta ka mih ka jingïamane blei thaw. Bad ha kum kane ka por, ha ka jaka ba kin pan jingïarap na U Blei, hynrei ki kham shaniah pynban, kumba nga ong, ha kita ki blei thaw hi, ha kita ki dieng bad ki siej, ki kham sngewtynnat, ki kham pynleit jingmut pynban sha kata ka jingkñia, ka jingkhriam ka jong ki. Ki sngew ba ki dei kiba kham bha ban ïa kaei kaei ba U Blei u la dep ban leh ha ka jingim jong ki. Bad ha kata ki kham stick lane ki kham pynleit jingmut kine ki khun Israel. Bad sa kawei ka long ha ka jingshisha ba kin kham shaniah ha U Blei ban ïoh ïa ka jingïarap. Pynban ki don ïa ka jingpang klet bad ki klet ban shaniah ha U Blei ba im jong ki, ki shaniah pynban ha ki syiem Assyria ban ïoh ïa ka jingïarap. Kumba long naduh ka por jong u syiem Hoshea. Lada phi pule ha kitab 2 Syiem, lynnong ba 17, dkhot ba nyngkong haduh ba 3, la ong ba u syiem Hoshea u la shaniah, u syiem Israel ne, u la shaniah sheptieng ha u syiem Shalmaneser ba dei u syiem Assyria. Kumjuh ruh ki Israel ki leh kumjuh ha ka por jong u Hosea. Kam don jingpher. Lada ngi pule na ka lynnong kaba 5, dkhot ba 13, ka ong kumne: Haba u Ephraim u la ïohi ïa la ka jingpang, bad u Judah u la ïohi ïa la ka jingmong, hangta u Ephraim u la leit sha Assyria, bad u la phah sha u syiem Jareb, hynrei um lah ban pynkhiah ïa ki, lymne un ym pynkoit ïa ki na ka jingmong jong phi. Kane ka jingleh jong ki khun Israel, ki leit ban pan jingïarap sha u syiem Assyria. Kumta ka dkhot kaba 14 ka dei kata ka jingbitar, ka jingsngewbitar ka jong U Blei ïa ki khun Israel bad ïa ki Judah ruh kumjuh. Namar nga ngan long kum u sing ha u Ephraim, u kren shuwa ïa ka hima Israel hangne haba ong Ephraim. Namar nga ngan long kum u sing ha u Ephraim, bad kum u sing samla ha ka ïing Judah. U kren ïa baroh ar ka hima, ïa ka hima Israel kaba shatei bad ïa ka hima Judah kaba shathie. Nga ngan tar bad ngan leit noh, ngan rong noh te, yn ym don u ban pyllait. Kata ka dei ka jingbitar ka jong U Blei ïa ka hima Israel ha ka por jong u Hosea. Ka jingleh lyndet jong ki khun Israel ka pynlong da ka jingshukor jong ki hi, da ka jingpynbit tngit jong ki hi, ka pynlong ïa U Blei ban sngew bitar. Lah ban ong ka don ka corruption kaba jur bha, ka bamsap kaba jur bha hapoh ka hima Israel. Naduh ki nongsynshar haduh ki rangbah lyngdoh kiba pynïaid ïa ka kam ba kynja mynsiem, haduh ki paidbah kynthei bad shynrang, ka la don ka corruption ne ka bamsap kaba jur. Bad kata ka corruption, ka bamsap, kam dei ka corruption ne ka bamsap ba kynja doh, hynrei ka corruption kaba kynja mynsiem. Bad dei ha u spah snem 722 BC, ha ka kti u syiem Assyria, la tip kyrteng kum u Sargon, ka hima Assyria ka la sdang ban leh jubor ïa ka hima Israel. Isaïah lynnong ba 20, dkhot ba nyngkong, la pynmih kyrteng shaphang u syiem Sargon, u syiem Assyria. Naduh u spah snem 722 BC, la ong ba ka hima Assyria ka la sdang ban leh jubor ïa ka hima Israel. Kumta, kumba nga la ong, ba ki kyntien katkum ka lynnong kaba 6, ka dkhot ba 3, ka mih hapdeng shuwa ka jingpynjot ka hima Assyria, ba hadien ba ki khun Israel ki la phai dien noh ban ngeit ha U Blei. Kumta, ïa kine ki kyntien la tip ruh kum ki kyntien jong ka jingkylla kaba mut. La tip ïa ki kum ki kyntien jong ka jingkylla kaba mut. Ta ka daw ong ba kine ki kyntien ka dei kata ka baje kaba tied ïa ki khun Israel, bad ka dei kajuh ka baje kaba tied ban ai warning ïa nga ïa phi ruh ha kine sngi jong ngi mynta. U Blei u kwah ba ka jaitbynriew Israel kan don ïa ka jingkylla kaba mut. U pynïeng ïa u Hosea ban pyrta sha ki khun Israel ban don ïa ka jingkylla kaba mut shuwa ba ka jingjot kan wan. U Blei u kwah ïa ki khun Israel ba kin don ka dohnud jong ka jingkylla kaba mut hashwa ba ka hima Assyria kan ïaleh pyrshah ïa ki. U Hosea u dei uta u nongtied baje jong U Blei khnang ba ki Israel kin sngewthuh ba ka don kaei re kaei kaba ap sha ka lawei jong ki. U Blei u kwah ba ki briew jong u kin phai khmat biang sha u sa shisien pat. Bad kumjuh ruh lada ngi phai kine ki sngi jong ngi mynta, ka jingkylla ba mut ka long kaba donkam haduh katta katta. Kam pat kut ka por jong ka jingkylla kaba mut haduh kine ki sngi jong ngi mynta. Ym pat shym la khang tala noh ïa ka kyntien jingkylla ba mut. Bad haduh kine ki sngi phin ïohsngew shaphang ka jingpyrta ka jingkylla kaba mut. Kumba U Blei u kwah ïa ki Israel ban kylla kaba mut, kumjuh ruh u kwah ïa ngi kum ki briew kiba la tip ïa u, kum kane ka pyrthei kaba ngi im mynta, ban don ïa ka jingkylla kaba mut. Namar ngan ong pa ba ka hima kaba shyrkhei bha ka ap ïa ngi. Bad kane ka kyntien ka jong ka jingkylla kaba mut ka ïeng ruh hapdeng kine ki sngi jong ngi mynta. Kumta U Blei u kwah ïa ka jingkylla kaba mut na ki khun Israel. Nga buh ar tylli ki bynta jong ka jingkylla kaba mut ïa kaba U Blei u kwah ban don. Kaba nyngkong ka long ka jingkylla kaba mut kaba U Blei u kwah ka long ba ki briew jong u kin ithuh noh ïa u sa shisien pat. Ka jingkylla kaba mut kaba U Blei u kwah ka long ba ki briew jong u baroh kin ithuh noh ïa u sa shisien pat. Namar ki khun Israel ha ka por jong u Hosea ki la klet noh, ki khlem peit shuh sha U Blei. Te u kwah ba kan don ka jingkylla kaba mut ba ki briew ki Israel kin ithuh noh ïa u sa shisien pat. Hynrei kam kut tang hangta, hynrei u kwah ba ka jingithuh jong ki kan long sha ki bymjukut. Ta ka daw sa mih ka kyntien ha ka dkhot kaba lai ba ong, to ngin ithuh ruh. Kam kut hangta. To ngin nang beh ban ithuh ïa U Trai. Ka kyntien nang beh ka kren shaphang ka jingpynmlien ban ym klet noh. Never ever forget. U Blei u kwah ïa ka jingkylla kaba mut ban ithuh ïa u sa tang katto katne por pat kin klet biang ïa u. Hynrei u kwah ban don ïa kata ka jingkylla ba mut, ba kata ka jingkylla kaba mut ka long ban pynmlien ban ym klet ïa u sha ki bymjukut. Lada ngi phai ha kine ki sngi jong ngi mynta ruh, ngi donkam ïa kum kane ka jingkylla kaba mut. Namar ba ngi i ba ka ri ka jaitbynriew, ba ki briew satlak jong ka pyrthei ka don ïa kane ka jingpang short memory. Ka don kane ka jingpang klet kaba teng teng la kynmaw, teng teng la klet. Teng teng la ïaroh ïa U Blei, teng teng la klet ban ïaroh ïa U Blei. Teng teng la ainguh ïa U Blei, teng teng la shu bam la bam, la shu ïaid la ïaid, la shu trei la trei. Haba khadduh ïong, la klet. Ka jingkylla ba mut kaba U Blei u kwah ka long ba phin ithuh ïa U Blei. Naduh ba phi ngeit sha ki bymjukut, wat nym klet shuh ïa u. Kum ki samla, kam pher phi la leh aïu ka jingim ka jong phi, haduh ba phin pynmong ïa U Blei. U Blei uba la shah ïap halor ka diengphna na ka bynta jong phi. Hynrei lada phi don ïa ka jingkylla kaba mut, kaba skhem, kaba shi jingmut, U Blei un ym klet noh ïa phi ha ki por jong ka jingjynjar. Bad lada ngi pule ha kitab 2 Chronicle lynnong 7, dkhot ba 14 ong kumne: Lada ki briew jong nga, ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga, kin pynrit ïa lade, bad kin duwai, bad kin wad ïa ka khmat jong nga, bad kin phai noh na ki lynti bymman jong ki, kumta te ngan sngew na bneng, bad ngan map ïa ki pop jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Ka jingpynkhiah kam dei tang ïa ka jingim jong phi shimet, ko ki samla, hynrei ka jingpynkhiah ka dei ruh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. La kren da ka ktien ka jong U Blei. U Blei u kwah ban don sa kawei ka jingkylla kaba mut. Kumba nga la ong, ar tylli ki bynta ba nga buh. U Blei u kwah ban don ïa kata ka jingkylla kaba mut. Bad kata ka jingkylla ba mut kan dei da ka dohnud kaba khuid, ha kaba ka jingïeit bad ka jingkohnguh kan synshar ïa ka jingim jong u briew. Lada ym don jingïeit, lada ym don jingkohnguh, ym don jingkylla ba mut. Ka long kaba eh ïa u ne ka ban ong ngan kylla ba mut noh haba phim don jingïeit, haba phim don jingkohnguh. U Blei u kwah ban don ka jingïadei bad ki briew jong u. U Blei um kwah ïa kaei kaei kaba phi leh ban pynïohi sha U Blei ba nga la leh kham bha, nga la leh kham bun, nga la pynkhraw kham shah ban ïa kine kiwei. Hynrei u kwah ïa kata ka dohnud kaba khuid. Ta ka daw u donkam ïa ka jingkylla kaba mut da ka dohnud kaba khuid, ha kaba ka jingïeit bad ka jingkohnguh ka synshar ïa ka jingim jong u briew ka briew. Bad U Blei u sngewthuh ba lada ki briew jong u ki don ïa ka jingïeit bad ïa ka jingkohnguh, ka relationship jong ki, ka jingïadei jong ki ka long kaba skhem. Phai ka shisha ka jingïadei paralok. Lada phim don ka jingïeit bad ïa ka jingkohnguh iwei iwei, kata ka jingïadei jong phi kan pait bad kan pra noh, kan dukut noh shiteng por. Katno tam lei ha kata ka jingïeit Blei ba ngi donkam ïa ka jingïeit bad ka jingkohnguh. Ka jingwan long briew jong U Jisu Khrist sha kane ka sla pyrthei kam dei ba u kwah ban pyni sha ka pyrthei ba nga dei U Blei uba khraw ba pynlong ïa kane ka pyrthei. Hynrei ka jingwan jong u ka long ba u kwah ban pyni ba nga don ka relationship kaba jan bha bad kane ka pyrthei. U wan da kata ka jingïeit bad u wan da ka jingkohnguh. Kumjuh ruh kata ka dei kaba U Blei u kwah ban don ha ka jingim ka jong nga ka jong phi ruh kumjuh. Lada phi kynmaw, u Adam u dkut ka jingïadei bad U Blei namar um kohnguh ïa U Blei. Ki Israel ki dkut ka jingïadei bad U Blei namar kim ïeit shuh ïa U Blei. Kumta ha ka dkhot kaba 6 lynnong ba 6, Hosea ka ong kumne: Namar nga mon ïa ka jingisynei, te ym ïa ka jingkñia, bad ka jingtip ïa U Blei ban ïa ka jingainguh thang. Hangne ngi sngewthuh ba kane ka dkhot ka kren shaphang U Blei ba u kwah ïa ka dohnud kaba khuid, ba don ka jingïeit bad ka jingkohnguh. Bad ha ka lynnong kaba 14, dkhot kaba 4: Ngan pynkhiah ïa ka jingkylla dien jong ki, ngan ïeit eh ïa ki, namar ka jingbitar jong nga ka la phai noh na u. Lada don ka jingkylla kaba mut da ka dohnud kaba khuid, U Blei u buh ïa ka jingkular ba un ïeit ïa ki, bad kata ka jingbitar jong u kan phai dien noh na ki khun Israel. U Blei um kwah ïa ka dohnud kaba arsap ban kylla kaba mut. Mynta phi kylla lashai la kylla jingmut. Kum ki samla ïoh lehse phi don la ju long teng kumta. Phi la lehse phi la buh ka jingduwai sha U Blei ban kular ha khmat jong U Blei ban kylla kaba mut noh. Hynrei ha ka por ba phi shem jingsngewbha ha ka jingim jong phi, phi kylla jutang ïa kata ka jingkular ba phi la plie ha ka por ba phi buh jingduwai bad U Blei. Kane ka dei ka por ba phin pynleit jingmut, ba phin thaw thymmai ïa ka la ka jong ka jingim da kaba phin buh noh da ka dohnud kaba khuid bad ba beit bad ban phai biang sha U Blei. Kumba U Blei u la khot ïa ki khun Israel sha ka jingkylla kaba mut, kumjuh ruh u khot ïa nga ïa phi mynta ban kylla kaba mut hashwa ba ka por kan dier ne mad jingsngewsih. Ngam tip la phi la pynleit jingmut ne em ba ka hima bakhraw ba shyrkhei ka ap ïa nga ïa phi ban ïoh ban pynshitom noh ïa ngi ha ka lawei. Bad kata ka hima kumba long ka hima Assyria la thoh ruh ïa kata ka hima hapoh ka ktien jong U Blei. Bad kata ka dei ka hima jong u mrad khlaw bad u kris lamler. Phi la ju pynleit jingmut ne phi don hapdeng jong kata ka por ba donkam ïa ka jingkylla kaba mut? Namar ba ka hima kaba khraw ba shyrkhei kan sa wan ha ka lawei, ngim tip lypa. Kumba long ha ki por jong ki khun Israel, u Hosea u tip baje, u Hosea u pyrta, u hikai ha ki khun Israel. Donkam ban kylla kaba mut shuwa ba kane ka hima Assyria kan ïaleh ïa ki. Te kumta la tip ïa u Hosea kum uta u pre-Assyrian prophet. Balei? Namar u ïeng shuwa ba ka hima Assyria kan wan pynjot pynduh pyndam ïa ka hima Israel. Bad ngi ngim lah ban shu shong sngewtynnat ne sngew shngaiñ namar ngim tip lano kane ka hima kaba khraw kaba la thoh da ka ktien jong U Blei kan ap, kaba la ap lypa ha ka lawei, ha ka future kan wan ban synshar. Bad ïa kane la thoh ha ka kitab Jingpynpaw lynnong ba 13, dkhot ba nyngkong, ba 2 bad ba 5. Bad nga la ïohi ïa u mrad khlaw ba kiew noh na ka duriaw, uba don hynñiew ki khlieh bad 10 ki reng. Bad halor kita ki reng jong u 10 ki pansngiat, bad halor kita ki khlieh jong u ki kyrteng ka jingkren beiñ Blei. Bad uta u mrad khlaw ïa uba nga la ïohi la syriem ïa u labasa. Wow, ka jingsyrkhei jong kane ka hima la ong ba kita ka la syriem kum u labasa. Ka phai sha ka jinglong jong u labasa, ka jingstet treikam jong kane ka hima ym lah ban sngewthuh. Bad ki kjat jong u kum ki kjat dngiem. Bad ka jingshyrkhei jong kane ka hima kaba la buh ïa ka jingsyriem kum ka kjat dngiem. Bad ka shyntur jong u kum ka shyntur sing. Te uta u ïakjakor u la aiti ha u ïa ka bor jong u, bad ïa ka khet jong u, bad ïa ka bor synshar bakhraw. Te la ai ha u ka shyntur kaba ïalap ïa kiei kiei kiba khraw, bad ïa ki jingkren beiñ Blei, bad la ai ha u ïa ka bor synshar ban sah jin 42 bnai. Kane ka hima kan wan ban synshar ha kane ka sla pyrthei.